Kublai pi baro nak kalian kadu dashan kan rasulong ai kublai stem thamai ubasuk bat bakmen ye pi baro bat hashwa ban pai ki kubo bobnya ini pechwa kini mat bukong san. Yap uhe sipai ki Iran u Kazim Soleimani ha ka jing sha bom ha Amerika aga kat ling sun ha Baghdad. Ya wer umin tirang badu keri Narendra Modi ya ki scientist halo ki jing syam thamai ke hok long try ke jing penni bat ban roy nang ban wan ra e ke roy ke par ke bestad yo kurup ke sipai BSF ya ki tiar ke basong dor live pendeu klur tingka haus nam a ja ka kendai hasilantar ki kaput bat ke Bangladesh Meghalaya. Badan sedang keseng BJP ya kajing lek penchai pait ba ka bashi post ni naduk ka santarik ukala lingkot nang banyo kajing kersan ya ka CAA. Ikubo gi babnya. U General Kazim Soleimani u hedu sipai jongka Quds Force ke Iran u lasha penyap ha kajing sha ter bom ha kat ling sun ha Baghdad. Ya kini lakam da ka White House bat ka Pentagon halo ka jing penyap ya u Soleimani ha Iraq ha ka ba prangot ki brieu kila klat ha kene ka jing sha thombor kila patai khubor ha Iran ru kila pentikna halo ka jing yap u Soleimani ka Revolutionary Guards ke Iran kala yatu ba u he sipai ki Iraq u Abu Mahdi al Muhandis ulalong uwei na ki basha penyap ha ka jing kentho ka Pentagon kala yatu ba dei halo ka jing batha u President kari Amerika ba sipai ka Amerika kila shim ya kene kalat banyada ya sipai ka Amerika da ka ba penyap ya u Kazim Soleimani kaneka jing hiar thama da ki drone kala ja hadien ba kinongele persha kila thombor ya ka US Embassy ha Baghdad ki ba ya tingkhu bat sipai Amerika ha kaneka por ka Pentagon kala ya thu ba General Soleimani ula ai bo ban thombor ya kaneka embassy. Menteri nang badu keri Narendra Modi ulai aware ya ki scientist ban bot ya ki sautuli ki mat kata ka jinglap thamai ka hok long try ka jing penmi bat ban roi nang ban lam ya keri sha ka roi ka par ka bestad ula banjur lo ka jing don kam ban pen kaladur ya ka science bat technology Modi ulai thu ba ka jing kieu ka India ka shong e ha ka jingla ka science bat technology ha ki tnat affair Modi ula plie ya ka Indian Science Congress ka basispa nyau ha University of Agricultural Sciences ha Bengaluru hene ka sngi Modi ula ongru ba ka India ka dei ban pen baha ya ka jing pro dak ka bane Islam sha ka jing yai ne ha ka lek ka wan bat ka jing penne ya ki boarding ka bi ha bat ka mariang न्यू इंडिया को टेक्नोलॉजी भी चाहिए और लॉजिकल टेम्परामेंट भी ताकि हमारे सामाजिक और आर्थिक जीवन के विकास को हम नई दिशा दे सके भारत के समाज को जोड़ने का काम अवसरों की समानता लाने में साइंस और टेक्नोलॉजी की बड़ी भूमिका है भारत में ही बन रहे सस्ते स्मार्टफोन और सस्ते डेटा ने एक बहुत बड़ी प्रिविलेज को खत्म किया ki sipai ka BSF Meghalaya Frontier kila yo ban kurup ya ki tiar basong dor live hundre klur tingka hasilantar ka kaput bat ka Bangladesh Meghalaya aba pentep ya kanesh kila pathai khubor IG ka BSF Meghalaya Frontier Kuldeep Saini ulai thu ba kila yo ban kem shispa nyopun rengut ki nong shalan tu bat ka jingyo ban kurup ya ki jingri basong dor hadu khat lai klur tingka ulai thu ru ba ki don mentap bat ki hadu khat wais pa teli ki jingri balayo kurup ula ongru ba ki dang don ki jing e ha ka ba ya dei bat ka jing kia sainar ha khapot bat ka Bangladesh ula pentep ru ba ka jing kia sainar kampat sedang ha ka jing jingai ka ba nyopu a 0.5 kilometer ha Meghalaya bat la pentre tang ha ka jing jingai ba 10 kilometer ula ongru ba ki jaka bampat kia sainar ki long ki jaka ki badon jingma bat dei ban kiar kham kloi khenang ban penne ya ka jing suk ha ka than khaput ka BSF bat ka BGB ki ju pelong ya ka jing kendo na ka por sa ka por
In order to maintain peace and tranquility on the border area and to have a cordial relation with our counterpart, we are conducting meetings with the BJP at various levels from time to time. As a result, you may have seen that no untoward incident had taken place in the area of responsibility of this frontier. Kaseng BJP kan sedang berpelong ia kajing lek pensyai ki paibak nak kebenta shipau sngi ke ban sedang nadu ka sngi ublai kenang ban yo ia kajing kersan nak kebenta kajing pentrai kam ia ka Citizenship Amendment Act. Abakran berkelap patai khubor ke headquarter ke BJP hanong ba Delhi ne ke sngi u General Secretary kaseng u Dr. Anil Jain u laong ba u President kaseng ba u Menteri Kobari u Amit Shah un session benta ke ne ke program hanong ba Delhi. Ulaong ba Working President UJP Nada un sedang ia ke program ha Ghaziabad. Rajnath Singh un Shimbenta Lokno bat Unitan Gadkari Hanakpur. Ujain ulaya tu ru babaro kinong elam ki bapau jong kaseng ki bakentup nadu ki menteri asoka pedeng bat ki wei kin let chakeleng ki benta jong kari halo kane ka jinglet pensyai. Chief Jongka Defence Staff lania CDS General Bipin Rawat ula bata iki he jong kitanat repair ban bu ya ki jing ai jingbut nak benta ke inter service synergy but jointless ha kapor ka ba labu hadian ba ula shimti ke kam kum CDS General Rawat ula pelong ya ka jingelang bat ki he jong ka office tray kam ka ba he du kinong tray katnat ya dari men ha ka singi balang baladam ula bata ru ba ya ka proposal banshna ya ka Air Defence Command on penkre ashwa ka laipau trek ujaleu mentau senam. Kajala Assam kelalong ke balapan kreat nak benta ke lempung ilekai Kilo India Youth Game ke balai ke ban salong hagawati hapdeng ka shipau haduk ke apu atarik mentau benai. Ya kene layatu da Director General ke Sports Authority jong ke Assam u Onkar Kiria bat u Social Welfare Department Secretary u Heman Das ha ka jingle ishim benta ha ke program jingekran balapelong ha All India Radio Guwahati hinen ke janmit. Ki layatu ba ki jaka bat kumju ki tiare lekai sports an sapenbiang nak benta ki nong lekai ha kene ke lempung. Mendapat ini pet ya ke jinglong jiman jong sunmeleng. Kajing shit jeng krak sumedeng hasilong kalong shipau point iway di Celsius sa performance step bat nyo point line di Celsius sa kapor janmiet. Kajing sengam kau hau kalong kenai bupran nak shispa men step bat prabusan nak shispa janmiet. Kasumedeng kendum o asilong bat kijaka bermarjan. Bat aswa ban poi shika bekut jeng tup kubor ini pet biang sa sisiannya kini kimat berkongsan. Yap uhe shipai ke Iran u Qasem Soleimani ha ka jing sha terbom ha ke Amerika ha ke kat Lingsun Baghdad. Yower umen tirang badu keri Narendra Modi ke scientist hello ka jing syam thamai ke hok long try ka jing penmi bat ban roi nang ban wan ra ai ka roi ke par ke bestet. Yo kurup shipai BSF di ketiar ke Bashong Dor live hundred keluar tingkah haus nam Azhar kat kendai hasilan tergi kaput bat ke Bangladesh dan Meghalaya. Badan sedang keseng BJP ya kajing let pensyai fight ba ke bashi post ni adu kesan terik ukala lengkot kenang banyo ya kajing kersyani ke CEA. Terpalok katung ila poi sebekut jeng tup kubor jeng mentaga janmiet hadu manisya pilasai kesengi ha kejuk kepo kublai pi baro.